kerpat yaki paitba jongka Maushrut constituency barokawai sngauba ban sngap yagani ka jingkren nai MLA Badon Borom jongi nai ba Meteor Dios Dekhar te hakani ki jingkren pinyos ngau lut nadu ubaduk nadu ubabik uba anaru phila ngau thu ega jingkren mi jongu te sapek khamtam ki dongki thain nongtre yombi chine sangu bha sabha ga jongkren bu MLA yombi ne ukren deme upanchai deme tamasa berchang ya ka jong jongmut bujo na banta kita ki scholarship na kita ki ai ka tamasa ngu ya gani ki video ingani hadu bukut bat na karpati pi la dapi snutnat ya gani ka channelinga la dapi snutnat ya gani ka channel jonga sngaubha man ai ka jingkrishan ka jongpi palengba da ka jingkrishan ka jongpi ngan sanangla ban sapriang ki khobor ki badon hakani ka thain nong trai ka jongi tangkani ki tin ngai pelas tu sampai ke ni video jing kren na iba read Methodius MLA jongka Maushrut constituency na kale bo department kidon ki scheme ke bubun ba kadika department ke bangabat manga bat kini ki scheme ke bangi ai kide ki bangi nang susna kini ki saubnai san banai ki bal adab bangi nang sunai kini policy bat kani ke awareness program let's say kini ki banai ki sawan let's say kin sawan poi ki na kale ke department let's say po shopping la ni hanong mendo tengah kerpat ya pi kilong kpa kilong kume badi kena school ba finile jasim benta kini ki awareness program namar ba kini ki mentoi na kane ka labor department ki babun ba ki mentoi ki ba finyo nam ta jong kini ki khun ki jong pi ba nam ta jong pi kilong kume long pa ro kawai na ki scheme ka bangi ai lang ba ka labor department kadi ka scholarship ya ki khun ki jong pi bat kini ki scholarship ya ki khun ki jong pi ki dei nadu class 1 ter hado ba pinda da be jing pule hado ba pinda ki master degree hado pinda da be ki doctorate ki we pio ya ka scholarship ba nando class 1 ki khun jong pi ki ba shong class 1 ki yo ka scholarship ba khatsan spa tingka marway bat ki ba shong class 6 ki yo ba lai hajar tam ba don ke da class 8 class 9 ki yo ba san riu hajar tam ngamdon ka tu ka detail tamba kumban riu hajar tam kiba shong kiba late class BA kiyo akumba khat 8000 san spa tingka ka scholarship tekan badon gi khun jom pi piran sau san ngur kiba late school kiyo kumod be piyo ya kane ka scholarship banam ta jong pi kilong kmi kilong pa bade nam ta jong kilong pa kadon ka scheme balada por ba piyo khunlong ro kilong kmi kiyo ka jingyarap ba 10000 tingka na po kane ka department Natala dadon kajing kladno ro pio kerja jingeram napo akanika napo akale body department. Tikini ki scheme bepero kita pencai ban nakale body department na pila long tumki member hapo ka department hapo akanika department na pila long ki member kidon ki form bapin pendam enda pila long ki member hadin ba pila kod pila kenjo ya kan repost nem karta hadin ba pila kon repos lem karta pio ya pension ka ba khat san spa tingka haka shibnai tenalor kini ki pension ka ba pio na ki department kita ki pension pinyo ben kanom don jeng thut rei pio extra na kan ka department bede kumba khat san spa tingka ban menta kate ka jing ya kren kolong bangin penkiu na khat san spa tingka saka lai hajar tingka kum ka pension ya kinong chong sinong ki bala register bat ka labor department dengan sapa ya ke department ni ki officer bakin wan pensai tu skim gi baper tena kaliang jong kinong chong sinong bakirang ba sinong kimi ki pa bat kinong hikai ro ngaso ban karpat ba pinia don menta ba pinia sim bakna ba pin yo ban pensai la mi ki pa ki ba don hapo ki sinong ki thau ngala jan kun phila thai tharai ne la jan kret yak jing kren junga tongba ngala jan poisa ka bakut ngala jan poisa ukwai tambah so ban poisa ukwai ngan poisa sa ka PMAY kani ka scheme PMAY ro kumang ila ekran na kini kipor ki baladam ha ka jingsha hawa rajar ar phulai habang idon ya ka review meeting hang te po DC office ngasosi banga UI bana ka Maushrut constituency bro ka wei ka block Maushrut ki scheme PMAY ki bayo ki bami ang te ki tang kumba khan rus pa tam kadba kamairang bade kidon kumbasan hajar tam me ki kilong yeng ki bayo ka scheme dong kaladon ka jingyania junga bat ki officer hang te ba kumno kane kala banlong kumno ka mairang kadang khamduk ban ya ka Maushrut
Bat kumno kinong nasate kinyo kambun ya kita kiyung kumno kinong mau sundut kinyo duna katne. Keladon kejinya tainya sipang kalakam klun tambang ngalong iki officer banga ngamhun ya kene ka survey ke jongpi. Ngakwa ba pin le biang ya ka survey bat ngakwa ba pin pendep hok ya ka kamram ka ba phile de bandem. Kumunong mau sundut ngaso thu ya kejing jung kinong chong sinong. Kaying jong ili omde ba kaying teng ni ong tang kitrem mah ki barembun ngisa apo kitrem. Hadin kejingnya nia baraden kejingnya tai. Ngasuk men ba hadin kartu kan epor kala don biang kajing pha le survey biang ya kisinong githau ban le biang ka resurvey ban menta kilami kini kilis ban ngasuk men ban apo mo sunut ngila don kumban riu hajar tam kilong sieng PMAY kibayo benta bat bekiyo ya kini kajing mentoi ka skim PMAY barakani kasinong jong phiru kumbangana ya kren bo isodar mane kidon kumba saupo lai teli kilong yeng hakani kasinong jong phi ngatarai kadai kasin ka baningkong baki sinong apok mo sundut baki nyo skim PMAY katne sis nyo ndai barabor ki por ki bala adap don kisinong ki tang sau teli san teli sipho teli ndai hakini ka kanti ki bamta ngasuk men ba don kisinong ki boyo sau pho teli don kisinong ki ba khamret ki lai pho teli don kisinong ki boyo adu san pho teli tamru ki tunum yeng ki boyo akas skim PMAY te pajba kai ka bang kwa ban sopa pensotu epi kaskim PMAY kadai kata kaskim na po central government nang tei kaskim PMGSY ru kadai kaskim nang tei na po central government nang tei kapisa kadai jong ka central government henry ban pha proposal ban ya tai hang ne po ka state government bat ki officer bakin sim khia ban pha ya ki proposal kadai ka kamram jong ki MLA kadai ka kamram jong ki MDC ngamla ban ai sanction tamba kajingyo jong penrung ki babun ki sinong hapo ka skim PMGSY ladang amde banga wane song meeting kerpang bat ki skim bat ki engineer jong ka PWD ngatrai na kisan phone report li ki sinong ngatrai ngila man survey tang ku basawla ni san teli ki sinong balada amde bangia site nam taban phari survey kini ki skim PMAY ngatrai na kumbang yo amtan riu hajar tam ngin sayo tang kumba khatsau khatsan spa teli ki kilong yeng tede na takadang nakaliang junga MDC nginang yai tri sitam kat badon kabuit kabor tingidon kam kajing ya trilang kajong pi kum kinong song sinong kilong kumi kilong pa bat kini kikun ki ba e kicungi nam ta kum no benginang sanjor ya kenika konstitusi kicungi te usla beringimat ula janwan tendeng khadu ngan poin asya bakut ban ngap ban pensai sapang une ukwai sapang kajing put une uding kwai bat sapang kajing put une ding kwai bat sapang ka jing du nong jong kinong rep ha kane ke area yo une uding kwai te kumba phitip bangaro ki babun ki ngadon kumba katu kan tili kikper ha kane ka than bang ila sedang ban thung kwai ke la fi kuslai ma fi ngat wa kuslai la uyap no te kwai jonga te ngadon ka jing sokhia nama banga perkhat bale sila chana la semen ngan soyo pension ne sino ne kwai tamne no singan soyo ngan yo na no une kwai bang ma thung se kane ke area ka jong fi ya hadin bala abo mi utem khunyang nakaliang ko jonga bana kaliang jong kikat to kan ki MLA nomor une khunyang baba mi une u jingthung gumne yo upai kamde tahane ka area ko jongi ma kamde tahane ke area than jong phi rei hadu angte dauki sakini ki area dauki sakini ki area mosndram bat katsak badon ki jaka bathung kwai une kumbalong sakani ki area jongi uyo ya kaju kejingpang hakini ki por kepala dem tena kaliang jong malah kemen nilai lar PUI ha we bun ki session i MLA na po kate ka amlarem constituency isat kren bahas pang une upai na ban musuai along kum agriculture minister tingila e persang ban wat kilat kilenti kumno ba ong bangin sibana ka sarkar kumno ban yarap ya ki aji yarap ikinorep ban ong ban bangin yo ajing yaram kenang ban pendu yung ne ujing pang ten rei na kaliang jong ka ICAR ban kaliang kisan test su kidang le research bat kumno man pendu yo une ujing pang ten rei hadu kat kini kising na kaliang jong kini kisan test kim don ka jinglap ka batikna ban ong kadai na kanu ka daw uai uja jing pang ude hatu kadai na ka khando la ne na ka jinglong jong ka chen ka suin benang ne udon uto kunja khnyang ru exactly kalau mana kaliang jong kisan test su hadu menta ba ka research ka bakile kim padlap banda delap ya ka daw ka batikna na ka daw balai ten rei ngirang persang hadu kat kini kisingi ro nganang I ka wei ka ngana ya ko hakini kisingi na ya kontak bad u ne u wei u scientist na po ICR
bangin let's say akwai kapor ngilak ban wan sekini ki area bangin wan ban examine ya kane khendong badia ka jinglong jong kane ka sun beneng banduk so thu ya ka jingpang ba umi unu nam ta uni ukwai kata ka de jing penbet kadang don menta ban ngangai balik se kini ki benai ngin sawan ban bat kini ki scientist bat kini ki bad kini scientist begini bala research ya kini ki jingpang ju uni uding kwai ngin sawan se kini ki area ka jongpi tenre ban ong ba ka don ka jing ya dei bat ka jingpang na uru tower te ke ai ka bang kwa ban ya thu ya phi kum kinong song sinong kolong ba pe na ka WHO ka World Health Organization ban na ka liang jong kini ki scientist ki kila le ya ki research ki ba pher na ka liang jong ka WHO ka le ya ka research mar ki don ki ba keno ba ka don kata ka jingpang kansa ba ki yo na ka jing ya de ber utawar dan dah kidon kicing kena go pair tidak kali untuk WHO kalau ada black shipun bah ki study nak duk kisnam ki bah kendai po nak duk kisnam kendai pusan kendai pusan kila lek shipun ya kita kites kila lek ya kites ya kinong pang ki balapang po hospital ki bala ong dah kibreu balik se upang nak kadau bodon utau radiation utawar kumta ter kila shim ya ke sampel jong kisnam bat kila test kicing test ki bah pair andai haduk kan mentah ka WHO kam lab ba ong ba kadon ka jing ya dei la ne kadon ka jing pang ka bami na utawar ka bala ban kata ya ubriu hadu menta ka WHO kam la ban lab ya kata bat kam don ka jing pensisya kum ya kata ka jing kren bat kum ya ta ka jing ong kat hadu kini kising piru kum ki kun samla la phila ban research apo Google ro ban page ya ki research baka WHO kala le ba hangno ba kadon kata ka jing ya dei la ne kata ka ong ba u ka ubriu yo jing pang na ka daw jong utawar te hadu kam ta ka WHO kabri ka khlidu ya bape ja kokot kia kamla ban pensisa ba don kum kata hakini ki research paro ki bala le namar kat kum ka WHO ka e ka ba ko ong ba ki signal ki ba mi na kitawar kidi ki signal ki ba tulot bor handu kata bat kila compare ki signal ba mi na kitawar bat kini ki radiation ba mi na kini ki sinar light kina kam klan kini ki kam klan kini ki power ba mi na kini ki sinar light lada compare bat ka radio ru kadang kam klan ka signal jo ka radio bani kini signal ki bami na kini ki tower kata ka de comparison ka jing study jena po ka world naka WHO ka World Health Organization bana kali yang jong ki scientist lada ngam bakla ka de husnem araja khanriu bangi penlong ya kawai ka jing ya lang hang te hapo shillong hapo kanika youth convention hang te hapo panyut barang tahak te ka jing ya lang ngila khod ya kini ki nong yalam na ki telekom ba fair ki company ba fair ban ngila khod yu doktor na po negrim ngila khod ya kini ki scientist nang te na po ICAR bakin wan ajing kren ha ka te ka jingalang ka bodon hang te ya po convention center hang te po shillong po panyun bar hak te la pipet ya te la pipet ya te ro kadang don ngatai po YouTube do kat kini ki singiru ya ka jing batai u doktor nang te na po negrim siapang kata ka jing sotu bakla ki pajba ya kini ki jing pang ba mi no towar badia ka jing kren ki scientist nang te na po ICAR ru ya kata ka ong bukta unu utawar ya kini ki jing tung ki jing tem te na kali yang jong ka ICAR bana kali yang kini ki scientist jong ka environment ru hadu kat kini ki singi kim padla ban pensisya lane kim parla ban ong baka don kadau ba kita kiding kwai lane kiding so kiding kwai kindun jingthun na kata karau jong ka radiation kim parla ban proof baka don kata connection ka jingyap jong ki berkata ka power ka bami na po u tawar lane ka don kata ka jingta no tawar hang ne bat ki de jingtung jingtem nakalim kisante su kim parla ban pensisa baka don kum kata hapdeng ki research babun ki lale kam padon ka bala ban pensisa kum ta te nakalim jo ka WHO ru kam parla kam don ka jing kim parla ban pensisa ba ka don kum kata kim pad ya kedu ya ki case ki pala ban ong ba hooj une ubri uyo jeng pang na u tawar tede na ta kadang nakalim ka jonga ka jong phi nga so ba le se kita ki board ki bakham halor sapang ka kot ka khia ka dehi ka World Health Organization ka badi pe yakini ki boro bana kaliang jong ka rep karyang ka dehi ka ICAR bat ki scientist ka badi pe yaken environment ki badi pe yakini te ngangit banginam sothu bakla bar ha kudu ka dingini sing ina yale ban persyang ban wad eta ki daw ban lab eta ki daw bad nga kapat api bale singinam de ban sothu bakla bakade na kanu ka daw lan ka don ka jinga de ba ketik tawa tendre yakini ki jing pang ba ki pang gini ki kwai lan ni kini ki kinyang gi beran ne tena kali yang kejonga bagi MDC ro
ngin sim khia banyak keren bat ka government banyak keren bat ki department bat ngin scam bangin salak ban man yalam ki scientist kini ki research ha kini ki singi bangin man sekini ka caka jopi ngin yati katuk ani ki kwai katuk ani ki caka banyak study banyak ke kadau bat bangin lab ya kadau bat lesela kolong kabala kumno bangin yada ya unu ujing thung ujongi badi ka spa ba jong ka mairam eu badi spa ba namta ka dong ka than ka jungi balong kum ka jingkermen ese ka jin namta ka lawe jong ki babun ki kun ki ki jongi ru namta ka ne karap karyang tingnya persang banya penbaha bade banya persang banya wat ikta kilat kelenti te long kumi long pa nga simbun ya ka por ka jopi kini ki kun samla de sa sisi namta ka ne ka por ka pi ailat enga bangan kren bat bangan yo banya kundu ya pi kumne nga ai ka ngu ka dam yu blai trai kan ran bal ai ka ne ka singi ka ba itnat ba pu upeng wala stang jau slap ru nga so tui tong slap ban wan ra ya ka jingkar khu bat kadak jo jong ka jingkmen te bat swa bangan syong khadu khadwai nadu mane phi i ba kidon kisuki hangne bat balai kini kisuki kidon hangne ka ne ka kali te ne se kidon ka jing berkhat chano kibut baniara ya ka ne kisuki ten re kini kisuki kide nam ta jong pi kinong song sinong jong ka sinong nong mendo bat kane ka jing kerpan kawan kerpang na kiri rang ba bat kham tam isor dar jong ka sinong jong pi i ba je thoni na so ban phin ai jing thapti nam ta jong i number ba iklam ai thia aidam yang ala ka to ka nemit i ong si ong balar pi1 sa sinong jong i pide bepen tikna ban wan lambat kisuki nomor baik samla pil ai kamadan nam ta jongi boro pide ban ai kisuki te ngawara ai kini kisuki bat kawe na ngawara ai kini kisuki ngakwa ban pi kumne kum kilong kume bat kilong pa hagini kisungi bangaya ja kisnong gitau abangaya ja ki yeu ki hat ke ai ka banga sosi bang yo songi kinong song sinong ba ki ong kumne ai yumbi menduk ra ngukan bai re yo yang mentoi ai re gira la politics yo yang mentoi ta bui leader tu yo yang mentoi ta ki MLA yo mentoi ta ki leader di ki pai ba ra yo yang mentoi ai re nga so thang ka masim da nga so kum kita ki jing sngong ban nga kwa ban ong ai pi ki pai ba wala da ngam yo bangan ya kundu ya pi iwei pe iwei wala da ngam yo ban ya khuble ya pi iwei pe iwei to tip pakini kisurok bangi penio kadai kacing mentoi nam ta jong kiba khamduk bat kiba kham janjar ki school bangi wanra kide nam ta jong kiba khamduk kiba kham janjar bat kani ka suki banga wanra rong ai nam ta ka sinong bale se da don kinu kijing jia haja ka ba philek wai nang ne nang tai phila yo ban pendon kam ye kani ka ya kini suki bat ngangit kalong kacing yarap nam ta jong phi tenga so ban ong kum ne wat nam ong ba ai yaw ra bai bi ra mentoi ai re ndai nga so ban ong ba phi de ba so thu ba ka siwot ka jong phi nga buram bat nga khen kor hadu kata ladang amyo banya khublei ru ondai nadu ka masim nga buram bat nga songu nam ta ka vot ka jong phi bat phi ru de ban songu ba phi ru de ban songu ba kadai ka siwot ka jong phi ka bawan ra ya ka surok moje kadai ka siwot ka jong phi ka bawan ra ya ka ne ka suki kadai ka siwot ka jong phi ba kiwan ki engineer bon man survey ka ne ka surang kadai ka shibot ka jong phi bang yo ekini skim PMAY bet kibai skim bat ka shibot ka jong phi ka ba aibor yang bangan long kum MLA bat bangan long kum minister nam ta ka puram jong ka constituency ka jinglong MLA bat ka jinglong minister jonga kamde nam ta jonga handai ka de nam ta jong phi ka de nam ta ka constituency bat ka de ka jing aibor ka jong phi kumno bangin trei nam ta kalawe jong ka constituency borok we ti long kumi long pa so ba wat nam so bon ong ba ka sibut jonga kalong le no eng ele unom itu MDC itu yang ngam so don jengmun deng IP na du ka masim na du ka onut ngida song bat ngida so buram ya ka buat ka jong pi ka ba sibut bat ngangit scam ba lang ba kini ki sop sentar bangi wanra lang ba kini ki suki ka bangi ai lang ba kini ki surok ka bangi wanra kini le sekin sapen mentoi lem la do omde ya phiru le se ki khun ki jong phi
lese jaka ba phin poi sireng do balik chim dawai pi poi no ta honor nyau jaka ba phin lut sia jar lese philut no tang kuma sispa la ne aspa tingka nganget kita gede kicing mentoi ba kham kraw bar nganget kita gede kicing mentoi bar kita kicing mentoi om dei tang yang ya phi menta ndei kita kicing mentoi kin sedilang ye kini ki khun ki jong iru bar kini ki khun ki jong iru nganget kin sa ya ro bar kin saburam ya phi hakiwe ki por bun om ba kime ki pa jongi kila treshitam namata ban pen pernailam ya kalawe ke jongi tu wadam so kumta wadam so kinong song sinong haki komo sudu di parok kubai kene ka than barok kubai wadla dangam yo alat ban khuble ya phiro wadam ong bapu emele mithu ndai ngadap da kecing ngadap da kecing so buram ban ngana persang ban tres tambro ban wara iknik skim ki prepare nam da bangadap da kecing so ban kecing so buram ya phi iwai pe iwai tu bleu nang khu ko do yang i barok kham tam ya ka ki long kme ki badam tang ne ki long pa badi kini ki rong ba barok ki badan mentang ne ki bilai pendut ya kene kapor kasni banya don ban nga mentang ne bala ngam don e ban ai ru ne tang ki jing duai bat ki jing kit bok ki yang ya phi barok kalong yeng kalong sam jong phi iwai pi wai anda phi mi dang ne da don ki pa ki badan hang ne da phi let che yeng ki sa ong lam i ki me jong phi banga apa ai ku ble na kaleng jonga laron ki kmer na phi let che yeng sa ong i pa banga apa ai ku ble lam na kaleng jonga ba je phi ki heb beren boleh nong kerku ko do ba pinang yo ya kamet ko ba ko ba khia ya kicing start ya kicing sempang ya kicing start breu rengkat ya kicing start blai nginom la ban poi sha ka wei ka sha ki benta ki ba kham se jurong ladang iron tangga kicing start breu pidai ru ban ko ngu ya kinong yalam balang pidai ko ngu ri ya kicing hikai po ko bible ba pinyo ya kicing start breu ba pinyo ya kicing start blai ba pin pernai ha ko wei kasi kublai sibun namda tu kicing ruai batui khuni jong pi pastor kublai sibun namda country road take me home ma te blai na kar khu ye i bada inang kot inang khia bad ya baro kasinong nong mendo badi kinik sinong ki bamarjan kublai sibun kublai sia jarungo nan pen ku dek ne jingkran junga tang tangan selai ya bad kiramba bangan ai ya ketika suki kublai sibun kublai sia jarungo blai na kar khu ko do yang i baro ya kasinong nong mendo badi kinik sinong ki bamarjan bad ya Kemotion Road constituency baro akwe bad ya kari kasi kebaik kejungi kublai sibun